Batisi TV lawan Rashapi daga Frank Motors ka jaka dekali ka batamai jong ka Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat baka net foodish ordar mapi nginwan ramani hakir dob yeng jongpi Da kajing tu kelar jong ke Meghalaya Human Rights Commission hadin kajing ujor jong uba Johannes JTL Lamari kawai ke long kemi ke bamshim lakwa ban penpau pai ba yala ke kerteng ke basong basa ha ke snong Burma ke snong ke bahab hapo ke than pen ursla kala yo biang yala ki jong ki hok hadin Henrius nem kenti bala penduk do block development officer jong ke pen ursla community and rural development block nado ke arpu waiterik ubnai kela lingkot Arhajar khatsan tang nakadaw bakam shimla ko ngo ban ai dawai polio yala ki khon ki badang ren ke commission ka bala bishar banya bha halor ke jingdu no jong gani ka longkme yala ki jong ki hok na lor baka haban sa hado hinyongut ki khon ha ka khat hanyo trik ubnai no pra Arhajar arfuwei kala penmi ye ka hukum ka bala tha ya ka office jong ka deputy commissioner ban penlong ye ka jingtok kit ka babania halor kani hadin bala pendep ye ka jingtok kit kani kalong kemi kala yo apdiang hado lai pulai berni u khau ban yo biang ki kam ki jam baki pai ba ki juyo ban trei lingba ki song penroi jong ka sarkar bat ki wei de ki jing mentoi uba Johannes Lamari hagajing akren bat ka Batisi TV ula ong bakani ka jing bishar bahok jong ka commission kan longru ka jing sneng ye ki tanap terekam jong ka sarkar jilla bat ki bor sensar snong ki badan hapo kani ka jilla Meghalaya bakim dei ban supendon kam bakala yala ka jong ka ikhtiar khlem da bishar banya bin pa bin namar bakala man kta ya ka yap ka im jong ki pai ba hagani ko por na kwa ban kren halor kani ka case ka ba la shim da ka Meghalaya Human Rights Commission ka case number arpu saw jong snem Arhajar arpuwei hagani ka case ki dar ki parlok jonga nan ni na po ki than kawai ka than ko na po ki than nong kondom ha ka ba kilawan ye thu inga badar kawai ka long yeng ka ba i long kami juga kita long yeng ni ba don chu long kamai pa juga yeng ti don nyobut ki khun ti i la ong yenga ba nadu usne Arhajar khatsan ka lami kini ko order na ko office jong u BDO jong ka penursla si na ti blog ha ka ba ha kini ka certificate ula issue na po ka office jong BDO ha ka ba la ong ba kani ka long yeng kanong yo ashu kita ki lat le lani kita ki jingerap na kaliang jong sarkar kadaw kabaki ai kalong ba kani ka kemi ju kini ki khun nyomut tang na kadaw ba kam tre ban ai kata ka pulse polio drop ye kini ki khun jong ka ti halor kani ka office ju BDO kala phai kini ki sithi bat kata ka certificate ka ba ong ba kani kalong yeng jung ni kom kanom yo shu igini ki hok ki badai na po ka block office la ni kinu ki scheme ki badai jong ka sarkar te kani habang yo asgo igini ngala asgo sin ei kata kalong yeng te ke ka bangala le anto ngala tho ko igi sithi po ka Meghalaya Human Rights Commission da ke jing tip ya ka bagaron kum kini ki jing ja po ka penursla si na di block te nga kwa ban ai ki jing khublei ka ba jur do kata-kata ya ka office juga Meghalaya Human Rights Commission ka bala shim bat ka bala kitklit bat ka bala lei tak shuyo kini ka complain nga ha ka bay dei bar kini ka case te kumta ngalayo kini ka sithi manakini ha ka ba kala ong bay kini ka case kila pendam no dan kila close no halor ka nong rimba kala don no kata gajing ya sutu jumbo da peding kini ka long yeng jum ini kong bat kebangam ko apan penpau kerteng handai kini kejing ko ka jonga ban keren ni kalong tangku kejing pensyai kalong kum ka awareness namar bangi i babun sin menta tangna idau i berit beria tangna kadaw jong inu idau ba bun kini ki pai ba jong ka snom jong ni ki jong ka than ki jong ni ki sha pendu no i scheme ki sha pendu no i bro ki ba ki dei hok penyo te kini kalong ke balong persya kini ka hok long briu lani kata ka human rights te ngasutana na ban puli hang ne gaya ngan puli kum bakalong dia kene ke sithi ke ba lapha daka Meghalaya Human Rights Commission chana hang ne ko as the said letter certificate issued it is clear violation of the fundamental rights enshrined in the Constitution of India causing misery and distress to the victim
The Commission took cognizance of the matter and issued notice to the Deputy Commissioner East Khasi Hills District to have the matter inquired with a direction that the report should clearly indicate under what authority the BDO Penuruslasi NRD block has issued the aforementioned certificate. Tehang ni kabut kaba kanika kanika Megadan Human Rights Commission kala ai ini ke city kajing kapan kajing percaya naka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ha kaba ka ong nakanu hanor kanu konong rim ba ka office jong BDO Penurusla ka ai ya kene ka city syak percaya kene kalong yin ba kene kalong yin kam desu wan yo kita kai hok ke jong ki ke ba ki dei hok pat yo kumta kene kalong ke ke ba pen kenya kata ka fundamental rights lene kata ka hok ke ba ladan hak Constitution of India lene kot treaty charge jong kari India kumta ngasutanat ha ka ba ka Meghalaya Human Rights Commission kala shim kene ka kala shim kene senjan mamarngi iba kene ka complain ngala file nadu house nem arajar arhuwe ente kene jing du jong kene kalong yeng kene ki hok jong ki banyo ki scheme sarkar ki bakentuk nadu ki corruption nadu ki ICDS nanta kene ki umpyang syarak bar kumta ter ki bedai pat ki jing sam yikini bindu ki benefit lene ki jing yo jong toy na sarkar te ngai ai hublei ya ka Meghalaya Human Rights Commission ka bala ai kini ka direction ni kita ka hukum sya kini ki supply nanta ki show sya ka office jong BDO ba dei ban scrap no shisundon ya kini ka order ka bala permit do BDO te ke iko bang kwa ban ni ka lomba bunsin wat ada nakalian ka jungi bunsin ni kinong song hani po ka jelameng hela ka jungi ni i ba bunsin kini ka hok long beriu jumi ni sya yo right pe namar ba ngem tip ya kalat ti gumno benle te let's say kan ni ka dei tam ka we na ka jing na ka we na ka example le ni ka we ni ka nuksa ki bangala ban sim ba bun sin kinok kendong jumi kham tam le de ki beriu ba tip ya ka nang tip ya ka puli puthi kim tip ya ki hok ki jungki ki sya yo right te wat ada ka sarkar bun sin tam na ka bentai jing i jing shun jungki ki ba le ni ka jing bom tre jung ki ba ban le ke no ko ba bathak sarkar ka shim ni ki rai ban penduk no e ko hok long beriu man beriu te ke ni ka juja na ko por te ke ika ba ko ni ban ong kalong ba wat lada ki ba ju ke nom song jong ke jela jung ki sha penduk e ko hok jung ki dan basngap iki let's say kim nut bakin le ban mi khman ban pau ke ta ke jing sha khnyot ben ba ke ta ke jing sha yo ro jung ki ya ka hok ka sort ke jungki te ke ka ba ka ngala ngakwa ban ni ba ka Meghalaya Human Rights Commission na ka por ka shi ngap ye ka ni ke jing ujor ba ru i ke jing ki ba ki ba sha ban kenya ka hok long try hok long beri man beri jungki te ngasutanat ba ka Meghalaya Human Rights Commission ngakwa ban ai play ye ki ba kila ship kia lor ke ni ka case ba kila penyo no ya kata ka hok ka ba ini kom iladu ba ke yang kesen jungki kila du na du usnya manajar khatsa do arajar arwei tengah semua ban ai khublei ru yaki bayadan betah ban ya penle kini ke kes ban ya rai halor kini ke kes kini ki argut ki member iwe di iba hanaman but ini iwe iba sai kini city ke ba position tengah semua ba ngan ai ru ke jingketui ki pat ba lada don kishnong ki thau lada kai tanat sarkar ki yu roi ke hok ke ba ki im la de ki punan kam ke jing im jong ki ba kin long shlur ba kin mi shikman knang ba kanam don shu kum kene ke jing pen kenya ka hok nam bri man bri jong ki pai ba namar ba ke jing du nong ka ba khrau kan de ki lada ki sha pendu no ki hok nam bri man bri jong